Lòng đầm lắm kìa. Tunginia simbental untuk enam berjingrai kebal rius pak lay pawai nak kau jingrai kebat mai bad rius pak prana kau jingrai kebat kamrim rius pak lay pawai nak kau jingrai kebat mai bad rius pak prana kau jingrai kebat kamrim kishi pai ukris Shipai ukris kakam taka dapat Utrayani baro bantrei ulapa Kabalang bantai kerteng jong umatma Hapertei badung dak jing thala Saya simbang Shipai ukris kakam mentaka dawa Utrayagi baro bantrei ulapa Kabalang bantai kerteng jom umatma Hapertei badung dak jing thala Tungin bersang Tungin bersang Kang kibak kau nak kabin kau play tok lilenti ya kikular kibak kau nak uhi
Uplet Indra Shaki Jai Bin Ribana Pokin I know Jing Suban I have birthday Dap Jing Gela They Tang Hu Ji Su Jing Im Kin Yo Tongin Persha Tongin Persha Yaki Kam Ki Pakrau Nakabin Play Yaki Kulaki Pakrana Uhi Namaru Kres Pat Kabalang Yeng Benta Kat Bapur Kadang Don Bat Ayin Buteng Tugin Ido Ka Birthday Bajing Sobha Kijing Ebaro Utrayun Wen Tugin Persyang Tugin Persyang Yaki Kam Ki Bakal Nakabin Uplay Tokrilen Yaki Kular Ki Bakal Kapalaya Nama Ukres Bat Kabal Yeng Benta Kat Bapur Kadang Don Bat Ayin Buteng Tugin Ino Ka Birthday Bajing Snowha Kijing Ebaro Utrayun Wen Tongin Persyang Yaki Kam Ki Bakrau Nakabin Taulay Tokrilen Yaki Kular Ki Bakrau Nauhi Tongin Persyang Tongin Persyang Yaki Kam Ki Bakrau Nakabin Tauplay Tokrilen Yaki Kular Ki Bakrau Nauhi Tungin ya simentalang tu nomor jingruai ke ba ars pa lai pukunai no kot jingruai ke ba thmai bat ars pa san bhui no kot jingruai ke ba khamrim ars pa lai pukunai no kot jingruai ke ba thmai bat ars pa san bhui no kot jingruai ke ba khamrim nang ya shasiyon Alepi kunu play da jing mentong in wai ban pen sawa jing in play ban pen sawa jing in play sao dong ka ken trai sao dong ka ken trai sai xin biang Alepi kunu play na jing mentong in wai ban pen sawa jing
มันเป็นสวรรค์จริงอีดูเปลยสาวดองกาแค่ดูตรายสาวดองกาแค่ดูตรายยินดียาชเซียนยาชเซียนเซียนอีถึงนาจงดูตรายยินนันยาชาเดชาเซียนชานองบาบาคูจงดูตรายImreng token til nang klemwai bin braker theng utrai geleng bin braker theng utrai geleng ba ben real till you try ba ben real till you try nhìn Sha Sion, Sion iden na jomu, Traingin nan ya Sha de Sha Sion, Sha nong baba ku jomu trai. Ulum Sion badang daburong jong utrai nên ai halin ti siar nila in yai halin ti siar nila ban boy ri breng bernai ban boy ri breng bernai in Sha Sion, Sion iten na jombu, Raingin nang ya Sha de Sha Sion, Sha nong baba ku jombu trai. Ching Ruai Kian, on yai sa, gat ba shang nang yan yin nang ya shakari utrai yin nang ya shakari utrai ribat yang bom jumlah ribat yang bom jumlah yin nang ya Sion, Sion iden na jombu, Traingin nan ya Sha de Sha Sion, Sha nong baba ku jombu trai. Ngin nan ya Sha Sion, Sion iden na jombu, Traingin nan ya Sha de Sha Sion, Sha nong baba ku jombu trai. Ini penting kita rai ke bakal lai, ke nomor jeng rai ke bakal lai. Ablei bakrau baklain habarom harmanilale yagi kam jong mi ablei kam pelalong ka
yang rekat bengkong ablei bakrau bapelahe habaro paramilale yaki kam jong mi ablei kam pelalong ka jing ai mami kublei tang marwei hi me juma bei ki pop jong ni mami kublei tang marwei hi me juma bei ki pop jong ni me juma bei ki pop jong ni balat jong ni map ablei ni rem ni swai tu pen ma na lor jong mi om don bala ya ni ba po pan ma pan na mangi kublei tang marwei hi me ju ma ei ki pop jong ni mami kublei tang marwei hi me juma ei ki pop jong ni me juma ei ki pop jong ni ai bagi so ga jing ai ei ki gamba pha jing yi dublei nang pen krau ka nam jong u ha perthei ba ha bu neng ru mami kublei tang marwei hi me ju ma ei ki pop jong ni mami kublei tang marwei hi me ju ma ei ki pop jong ni ma ei ki pop jong ni Tugin ya simantalang tu nomor jigrai ke ba saus pa proposal nak ko jigrai ke ba thmai bat saus pa nyu punyu nak ko jigrai ke ba kamrim saus pa proposal nak ko jigrai ke ba thmai bat saus pa nyu punyu nak ko jigrai ke ba kamrim ngandan pan singan le Agari Ausen Shanutrai Ngande Boy Honda Jing Day Hawaii Dajing Ai Day Pula Padong Pen Dim Ngandong Ngandong Pan Siat Yehem Bangan Po Ngandong Pan Siat Yehem Pansiat nihem bala pendak kaklur babernai wanda jing dek kawan aying syong dengan boy dan bangin kapang sian bagoda Buram nau hakasi kabakrau dakik tin jam nutam un ngandon pansianem ngandon pansianem ngandon pansianem bala pendak daklur
em kapan sian bapernai ajing pen bangla om ondaya ungan shem ban IT kipaila bakordor jing suka Kari kanang bang nang janai bat kapan siat burom bapernai ngandon pak siat dem ngandon pak siat dem ngandon pak siat dem balapen daklur bapernai onda jing lek lawai haying shong dengan poi don ne em kapan sian bapernai ngandon pan sian em ngandon pan sian em ngandon pan sian em balapen daklur bapernai onda jing lek lawai haying shong dengan poi don ne em kapan sian bapernai beli nam tak brom jo to kapor kala biang bengin yo bengin sedang no ya gane ke jing syakri ke jingi yo blai ha gane ke no pai jong gane ke sngi ke bakhut ba ke bakentang ke jong u ha ke basdang ne ke liang jong ke Senior Christian Endeavor Society hapo jong ke palang ke balong ke kunhun jong ki khun samla hapo jong ke palang tiang sngop ha ye pi paro nadu ki pastor ki temen besan ki bedon rangkat batni ki rangba ki balong ki khot jungka komiti balang ye phi ki long kimi ki long pa bade phi ki para samla baro lembat ki hep ki barit shagani ka jinga singlang ka jungi yau blai hagani ka janmit nyanyu yau blai ka bau blai ulai alam jangi kum ka jinga sing samla nadu kani kamit sngi nengkong hagabangi ngelayoban sedang ye kani katayo kani ka youth week jong news nam nyanyu yo blay ka bau blay uladon rengkat bat ngi baro sitayo bat shisha ngelamat ye ka jing kerku lengba ki program ke baper ya ka bangi ngelayoban pendap lengba jong kani katayo hi baro sitayo kani kalong kesngi ka bekerpang ka bengi khot ka youth Sunday hagaba ka KJP assembly kala buk nang yaka nagam ta jongi ki khon samla hapo jong ka balang babaro ki jingeseng samla jong ki balang ke bahap hapo jong ka KJP assembly kenyo banyera ki kerpang yagani kesngi berkatayo ka bakerpang jong ki khun samla ha ka baki khun samla po jong ka balang yo ban penlong ya ka jing senglang ka jing syakri yo play lang baki program ke baper pat ha ka juk ka poru ka jing seng samla ke tipi assembly ka labu hangi ya ka team ya ka bangi ngin yo ban ya pusan manla usnem bat hagani ka snem ka team jong ka ni ka youth week youth Sunday jong ni usnem arpusan kalong u jisu ka nongrim jong ka jingim ya ga bala pensyong nongrim naga shithi ka beneng kong ka jong upol siki nong korin ka lenong ka balai ka khat ka ba khatwe ban
nget bahagia ni ke janmit ru nginang yo cucu ban ya puson ya ni ke team ya ke balabuk nang haga ni ke tayo ban ni ke sngi bangin yo ban ya perkat ban ya puson halor jongka habangin ya chaprang ya ke jing syakri ke jing yo blai ngine le lang hakmat jong blai haga jing duai ngin ya duai kuk pa jongi ubah beneng nyanyu yame au blai lang bagani ka por ka ba kordor ka ba meme sya yangi kumni kum ki khun samla jong ka palang rengkat ka balang hi baro ka wei au blai bangin yo ban ya keu sipor hagani ka ying ka ba kut bat ka ba kentang ka jama ko trai bangin yo ban mani ban syakri ya me ko trai ken rat ban ruai ka jing ruai ban yaro ka kerteng ka jong me ban ngap ya ka jing pulin ka ktin ka jong me hoi ruau play bing yo ngau ri ka jing ruai ka bakerpang lembaki khun samla kerpang ruau play bing yo ngau ri ka kubor ye ka ba me ko try me ban kren hapdeng jongi I wei pe I wei try ken rat ba yet bat play bis nei number ka ta bing yo ban sedang ye ka jing syakri ka jing ye mengi pan ye ka jing don rengkat ka jame ko try lembat ni hoi au play long ka man ka ba khut ka jong me sha ko ken rab ye ba wen sim jame ko try un yai lai do da preng jong I wei pe I wei bangi habangi ngi don na po jong ka por ko trai ngin mat I ka jing don rengkat jome ko trai roi au bling ngin mat rui ka jing kerku haga bangi ngi ban syakri ya me trai ngi boti ki ben ta paro I ka bing ban pendap lema jong ka jing syakri hagi kti ki ban don bor ki jome hi tus ngawap lei ka jing duai ka jongi map sibon ka jing palat ki pop I pen ngau si imala ka sngi ye pan kini paro aga kerteng ke batyang tamu trai unong penium tung yu Jesus Christ amen ngene beteng ye jing syakri ke jing yo play daga bangi ngene wailang ye ke jing ruai ke basau spa lai pun riu but lai spa san pu kendai den jong ke jing ruai kirpat ye kini ki parasam la Mrs. ibadari dahun lengdo nong lain ban pen puli na ka kitab kabarim master bats kamlang nong sid in pen puli na ki kitab kabatmai bat master pendap lang shooting in yalam yangi ha ka jingduai ke basau spa lai pun riu yalam hapo sinrang mau siang baka tengen sya syu ngamla hang tangan di na ga jing im batun na wei ngam kwa barok sau teli ki khot lembat ka kharas ke jingruai ke basau spa lai pu hendrio Yalam hapo senrang mau siang bakatnya sya syu ngamla hang tangan di kacing imbatun na wengam kwa hang tangan yo lacing at pelung baslay bat na kijing snel trim eryong bakerhu kenjai hapo senrang mau siang men hendai ngan yo shong du yalam hapo senrang mau siang bom jukut ngan om kerna hang tahapo cingluk tapnyang yichisha junong ngan
hang tangan yo la jing at helong baslay bat na ki ching ngao trim yong ba kerhu yen chai hapo sin rang mau siang men hen dai ngan yo shong du ya lam hapo sin rang mau siang men hen dai ashim yang hang tangan lat arnaki knam ubaman suk shisha hang tangan yo lajing at hello baslay bat na kiching ngel trim yong bakerhu kenjai hapo senrang mau siang men hendai ngan yo shong du ya lam hapo senrang mau siang nong ben im angalak loy hang ta jing dum men sim jong nga kan sai dar lanu ngan poi ang tangan yo la jing a hello baslay bat na kiching ngel trim yong bakerhu kenjai hapo senrang mau siang men hendai ngan yo shong du Ashwa bangin yos ngau ya kajing pule na ke New Testament ngan pule na ke Old Testament kata na ke Sam kelenong ke basis pa ar ke dekat ke ba ar pusan hadu ar pupra Isaya kelenong ke ba ar pupra ke dekat ke bakat nreu Mika kelenong ke besan ke dekat ke ba ar bat basau Isaya kelenong ke besan pulai dekat basau bat besan bat ke Sam ke basis pa kat pra ke dekat ke ba ar puai bat ar pu ar kiktien ki ba ong kum ni nadu men hendai melaseng ya ke nongrem jong ka kendau bat ki beneng ki lalong ki jingle ki kti jong me kini kindu no hendrei me men yaisa ho o ken kita baro ken manrem kum kajan kum men pen kelayaki ti on pen kelayaki hendrei me melong ujo bat kisnem jong me kin om kut namar kumta kumni ong utrai ublay hakmi ngabo nongrem haseyon ya umau balatinju umau dong bakordor jong kan nongrem baskem uta ubangay om ben kerke henrei mapa ka Bethlehem Ephrata la palong ka baret hapdeng ki hajar ki Juda
Na paken unmi hanga uwei uban salong unong senchar hai Israel. Uba ka jing jong u ka long na min hendai nado bam jukut. Bat un yang bat un sa yala ka kinhon ha ka bor utrai ha ka buram ka kerteng utrai ublay jong u. Bat kin yasyong na bahangta un long ubakraw hado kibakut ka perthai. Shisha ulaba yakijing kuslay jongi, bat ulakit yakijing snowsi jongi. Penban ngila tau ya u, bala penmong. Bala syok da ublay, bat bala penjenjar. Henry la penmong ya une, namar kijing ringkang jongi. La penluet ya u, namar kijing le bomhok jongi. Kajing piang shitam kajing suk jongi, kalalong halor jong u. Bat da kijing jingam snam jong u, la pen kya yangi. Ngan aingu ya me, na ba me la syak skor yanga, bat ba me la wan long kijing pen yanga. Umau uba kinong tay kila kentat, u la kela long ka kli ka dong. Tu belain gurkhui eka bang pulih bat ba syaskor ka kitab ka barim tungi syaskor mentana ka kitab ka batmai ka bangla ban syam naga sithi apostol Paul siki Hebrew ka nong ka basipau ka khot ka ar puar badar pulai ka sithi Paul ka banikong saki nong koren ka nong ka balai ka khot khat wei khan rio bat khat nyau ka sithi Paul so ka banikong so Timothy ka nong ka ban rio ka khot ka khat wei wat kum juru nakasti ka banikong ka jong Yohanes kal nong ka baar ka khot ka khatsan hadu ka khat nyau tingin sya skor ki tien ki bong kom ne tungin ya wan hajan da ko do not ba shisha bad ha jing sos kham bha ka jingai bala senret ya ki do not jongi na ka jing ya teblam basniu bad bala san ya ki met jongi da ka ba khoj tungin ya bats kham ya kata ka jing phla ka jing kermen jongi bakan ki shu namar ya ubala laban syania ken long muta ubala kular namar omdon bala ban seng da ka weipat konong rem nalor kata ka bala seng kabolong uji sukres ken pi phim tip ba philong ka yeng shong ublai bat ba umen siem ublai u shong sa hapo jong pi tilada unu unuru un penjot ya kata ka yeng shong ublai yau ta ken ublai un sa penjot namar kata ka yeng shong ublai kalong ka ba khu kabolong mapi ken Henry mame au brio jong ublai to phet yap no na kini ki ai ru tu be brai ya ka hok ya ka jing rio blai ya ka jing ngai ya ka jing yen ya ka jing sha ya ka jing jamnot piu hat ia ya ka perthai limni ya kita ki ai ke ru ki baha kata ka perthai ada unu noru yen ya ka perthai kata ka jing e ukpa kam don shu hu namba baro ka baha kata ka perthai ka jing kwa brai jong ka do ba ka jing kwa brai jong ki khman bar ka jing sarong thala saphang ka jing em kamlong nau khpa henry na kata ka perthai ka long bar kata ka perthai ka ya ja no bar kata ka jing kwa brai jong ka henry uta ba le ya ka manu blai u yai sa bom jukon Đây là Yasko, một puli nek tien jong blay.
nak Old Testament pada nak New Testament tungi pendem hable jing doai ko pa jing ba beneng ngaman ayu email ba jeng kapor ka bakador iwan man ayu email ba jeng kapor ka bakamen ko kin rat ka bakat ni ko kin rat ko ki patlang ki ba siu spa ki jome iwan ka ying jing doai ki jome iwan ka ying ko kin rat ka ying jing sok ka jome try iwan man ayu email kin rat ling baju ni kapor ka bakador heo krat cheese nadu kilong kemi kilong pa ki kon hep ki beruet ki be ki jome par kam jo kin rat ki kon samla ki ba me kwa ra cheese try na dori kat ra cheese try o is yo mo i me try ba mi aru kam jo try kam met ka ba koj ka ba kia ka ba ngila ba duwa ni yin ki jome ko kin rat o ba shakri ka tang ki jome o ba yo ba sio kin rat ka tien ka ba em ka jome try nga try kin rat si ben takar pang ay try cheese iki kon samla ki ba ni piang ki jome ko kin rat o me pensai bor men sem ko jome try ki kon samla ko jome try o kin logi kon ki ba ye ki jome try cheese try men ko kin rat ki kon samla ki jome ki ba mi shem lawan dengan ka yeng men ta try ye nangan ko kin rat ki try shay bi ki don try cheese try men rap ki try cheese nama bilang play kin rat we eating grain try cheese try shay ki kon samla ki jome ki don try cheese try o men rap try cheese try kada bi kon samla ki jome try ki nama hap kin rat jing patme jong setan try cheese try men rap try cheese iki kon samla joka balang kum cho try o ki wan ki yeng jome kin rat try men ai kin rat ki men sem kai kin rat o men ai men sem kin rat ban dan you ding men sem jome try o men dan you ding o men sem ko jome try nama me kin rat be sobha aduk ata try ji su ki kon samla ki jome nama chen jome ka ong kin rat ji rai so snai ki lang balai ki khot ka bat pnyo ki thu ki kong o ka ba phai ki ba phai ben chet ki ling ko ba dang samla oi kon jome kin rat o kin chet ki ling ko ki jome kin rat ai ka du ba wa du kin rat is yi ba crow jome try ni ba slang ni try ki pang rai cheese iki kon samai ki jome try ki ba ka bor jong ching dom try ki yo ban chap try cheese but the try kon samai ki jome try ki bam bang shu try ban wan ki yeng ki jome try na ba ka dau ko long ban setan ulai yo ban kam try ya ka da not ka jing ki try ulai yo ban setan try cheese ulai yo ban kam try ya ka min sem jing ki try wakin rat ni rabi kon samai ki jome wakin rat na ma milong play kin rat ubam judi in hot try cheese try ki kon samai ki chome shipon ki rat ki leo kin rat ban chingai ne me try cheese en rai me show si try cheese na ma me ko kin rat me manu kin rat ba ka wei ka me shem kin shot ko kin rat en rai me manu kin rat ba ka wei baro try cheese wen poi sho ka jingala ka mo try cheese try me rap try bi kon samai ki chome me rap try cheese ikilong kme kilong paru kum cho try bakin don you can ting men sem a khoi chama bakin yo kin rat ye ka chingem ko batma ye ka chingem ko kin rat try min rap try chi su try kan ni ko palang de ka yeng ka chama try o try bakin don ka yeng ka chama try kin show tho kin rat ban do ka doring kat ko kin rat ban ka present ka chama try chi su rika kin show tho kin rat bakin don kin rat ba mi milong play ba jan chung ki try amu play ba ngai o kin rat na ba chen chama ka ong ra bi he o kitab Jeremiah glenong ka bar fly sao kong ngalong mga play ba jan amu play ba ngai me mi lo play kun rat boy ida tri jisu me you can rat in crane ke baro try kilong me kilong pa ki kon samlai ki chama ab ki wan ka yeng ka chama o kin rat me ida try ka donor ka changi try o me ida try ka chimor ka chiper khat ka changi try jisu
Try, kum lu ki cry ki wan ka yeng chome try. Try na pun khot ko kin rat. Ye ga banner ka chungi try na pun khot ko kin rat. Ye ga chimar ka chbe khat ko kin rat. Kana bi khon samai ki chome try ki long ka me ki long ka pas try. O kin yo ek beneng try Jesus. O kin yo kin rat ka chingem mo kin rat. Ka chingem ka ma me kin rat la pun kre khnang try Jesus. Try me nya rabi khon samai o kin rat. Try ngai ngur kin rat ye me try Jesus. Ka ba me la doring kat try. Bakat singi baro kin rat. Peristeo kenrat, ngilamado kenrat, icingkara ke, cuma ni yudwi ko kenrat. Naduga singi pasdango kenrat, metaring katra Yesu. Try melai kenrat ka peneng berang ka peneng pengat Yesu. Melai ka peneng kenrat ka bangin yawan syakri lai loy ye metrai. Try ngisngongu ye metrai Yesu. Try metaring katra kenrat, nadu belam icing sangu kenrat. Welcome jo try pulik chin chome baba try Yesu. Welcome jo try bagi special number per Petro ngila yo kenrat engene ka yudi wik try Yesu barker pango kenrat yo no krenu shakri uba mewan lamu try Yesu try uba melayo kenrat yo bor kenrat nang pen sle kenrat ye ka singi ka bor ka chingu try Yesu try o yo kenrat ngila yo mat shibon kenrat ka ching lekai try Yesu shibon ngila amaru kenrat tang chicken ten kenrat but try the try kenrat ye ka singi ka menta kenrat ka bakalong ka singi ka krau ko chome try ka bayo kenrat melayo kan jari ka pergi pendeng ka perang ka pendeng ka pengat try Yesu ka pendeng ka tiang pengin syakri la lo i metrai ai be ka deng men se ma ko cha metrai unia ban syang la lo try ai ka dadur ka chi wei pedi wei try ba kam jo try ni ka chaka be don try ngin sngo tho kan rat ye ka ching ye ka chong metrai ye ching krau ka cha metrai Yesu try o kan rat ngila yo ban pendep de men step kan rat na do kam jo try ni lam ching seng kum jo try ba pulik tin cha metrai ba kum jo try ba yo kan rat special number per betra Yesu ba kam jo try ngila yo ku bo na tin ka syakri ka cha metrai ka ban lam kan rat pedeng ju ni ka bo ni ka jaga try Yesu try nang pen sle try nang pen sle ka yalo ka chong syakri try nang pen sle kan rat ba mentau kan rat si pango kan rat sa yo ban sngo kan rat ega try bi ka ba me lam kan rat pedeng ju ni try na I pastor SS machau kan rat o kan rat me dai ka bo kan rat o tek rat jingkar ku play ka chame try ai try ba ka wei kan rat ka kan tien ka mi na ka sintor ka chi try kan mi ring kat ka bor ka chame try kan mi ring kat ba ka ding jong me try Yesu try ba kam cho try kum ki palang ki chame try abe kan mi kan ka yeng ka chame try kan mi kum ki breu ka Yesu o ki ba dong tmai the Jesus kan mi kum ki breu ka bi he o ba dap ka na ka jingkar ku play ka chame try o kan rat ka show man ai ngu I me try Yesu ka ba me ring kat try ba try ring kat kum cho try ega si shibet o try ka por shibet o kan rat bet ar kum cho try ega si balai loi ben shakri kum ki samla o kan yo ban shakri lai loi I me try Yesu try kum ki samla try o kan ai ka por shibet try o kan rat me sngau pha ka ta try Yesu o me sngau bang o ka lu ka ta try Yesu try ki khon samla ki chame try o begin wan ka ye ka chame try na ba me command try Yesu try na ba ka jing command o kan ka chame try ka long ka ka ching em nam ta ka ching em ka shimet ka ching try non ta ring kat try bi he ba kam chua try ka por ba nang sa try Yesu try men ta ring kat ka we kan tar ka benta ka bangin yo ban pendap try Yesu try men ta ring kat ka ting men sia ko try Tell can rat, oh tell can rat can the Bible that Jesus try. I can con some like a chame try. Oh man tet like Jesus try. Cause you can go play a chame try. Oh can rat man that tell can rat. I can long be he long pa. Oh man take con happy but can chame try. Oh man tell can rat. I can con some try. Man tet like Jesus try. I pastor. I can pastor man tell can rat. I can to member son try Jesus. Oh man tell can rat. I can court committee to balang try Jesus try. Try man tell can rat. Men teker panker hai de Jesus try agi kon samlai ko me try Jesus agi kon samlai try me try Jesus try kin la try bi o ban yeng scam kin rat agi pun tami jong agi thom try Jesus agi kularu agi tami kon ra jong satan try Jesus try o tek ting men se ko try Jesus try ani ga chaga try o ngin man chingkar khu try ngin maru kin ra jing pasle ko me try ngin maru kin rat iko bor pat mai ko me try in ma try bi shi bodu kin rat ki kam ba try Jesus try
abang Tuhan ke yin ke jamet roy pen ngin pen teli trai chi trai ngin pen teli ko kin rahari ka dan hor ko chongi trai sipo trai chi trai kanang wei pastor kin rahari in joban pet iktin ke im ka jamet roy un yo jakal kin dale kin ka dan hor ko chongi trai ka bolong ka temple ka jamet trai chi trai ka bolong ka yin shang ne ka jamet trai chi trai ka bolong kin rahari ka kin thang ka jamet trai chi trai abi kon samai ka jamet kilong ka me kilong ka trai chi trai kin yo trai bi kin mat jing ka khu trai ki mi ka yin ka jamet chi be kin rahar kin mi kan khat kin breu trai be uba don you so jong men siem trai chi trai ba don kin rahar you so kin rahar uba me trai bi me kwa ing trai chi trai bangi long ki so ki siam trai chi trai so ba ing ho kin rahar ba jin ka por ba ka dor trai chi su ongi trai kin da be long play ba kra ho chi trai me long play ba ye chung trai chi trai me long play bum chi no ing trai chi trai me long play kin rahar ba san da chung trai chi trai me kwa trai chi su ban rong kin rahar ki kon samla trai me kwa kin ban rong ai ka jan hot ki kon samla ki long me ki long kwa trai chi trai o kin rahar ai bi kon samla ki chemet trai kin ai chaka ai met trai na ba me kwa me man shobha ha thok ta trai chi su ki kon samla trai bi kin pin koi ya ka kamra kin rar balong ka temple ka chumet rai ka ba me kular kin rar me kular ba ye o jing pin pau ra bi hek nong ba lai ka khot ka bar pho kong ba bi o trai bi buni ngan man rong ngan yo ban khawai lem ba du ma u lem ba nga me kular kin rar lagi kon sama kin ai chaka on rong ka jan hot ka chungi trai on rong kamra kin rar ka ba me shem so ba trai on yo ban khawai mi lem ba du ma u lem ba ngi trai chi su o so mana ngu imi ka por ka do trai chi trai ngi joai mi long beli ba kwa long beli ba crowd chi trai long play um chi in ho trai long play kin dar bam chu e trai bi ha bang to na pring ka chi he trai chi trai long play ba jan e chi trai chi trai ngi so mana ngu imi trai ling ma jen ka por ba ka do he trai bi ngi joai men ni men ta shi bam chi kut trai I got thank you Jesus Christ ngi joai ngi pan ngi kam ba kin cha trai chi trai ani ka no pai jung ka trai chi trai oh hai kata nyuci singi tuai pan amen amen tu play yun kerku ikini ki para samla bela pen puli yang i hangi ikini ki bentana ka tien ka jong play bat ki bela lamru yang i ha ka jing duai kerkuru yang i wei pi wei ka sha skor ye ka tien ka jong play aga ni ka por ngi le pois ka bentai ka bengin yo bangin ya lum ye ka jing aingo kat bangin ang lum ye ka jing aingo ngin yo sngow ka jing duai ka bakerpang lengba ke senior CE society jong ka palang dadin ba de ban ruai ni ke jing ruai ba ban lum ni ke jing aingo ngan kerpat ya i Dr. ML Saukme in ben kentang ya ke jing aingo
Amen.